अभी बताओ ना। मुझसे प्यार नहीं करती तो मैं इतनी बार खो चुका हूँ कि अब तो आंखें भी बंद करने से डर लगता है। हर लम्हा सिर्फ तुमसे प्यार किया है। तो फिर प्रॉब्लम क्या है? हाँ कने का वीडियो मन तक सीन बताई फिश फंक वे का खाना ना का फिल्म सनम रे शफंग का जिंग इक बमला बन ये ने कलोंग शिशा का खाना का बापन लोग मन से महाबाई ई या का जिंग ये बात का जिंग ये लिंती जंकिन दु बस्तंग जंका हनरे के आई बला पन लोग की बकिन या wat iwe tangin ye pe bas ngap hadu bandakut jangka khana ha bastang ka film pin iya we temen ubdeu nang shandur bar balati pro baude pe jong akash bar mentau la temen ba khampalat ban ha kisnam balaleng bar wakash ru la tre ha ka company shimet ha Mumbai mentala bun snam ba pe jong ubdeu nang shandur kat badang mi kisnam ulan nang temen susu Baruladon hakamat kebom cuko jukya tiknasu namar bala palat kartar kom im umla asuwat tang banyat baharu ula susong khawa jingthia artat bomi i bahasu kikmat kom taha katakas ni kakmi jong akash kalapun yaw akash ban pawan noy usasnong barabau akash ulatip ba kajingko jingkhya jong pe jong kat badang mi kisni kelanang yar ulami no nasor bat nakajakatre jong u Manwan jengok yelau jong upa iin kam tamba kadai kesenong trai la jong katanakpur barabala poy hang tau la song da kataksi ban poy shala senong kat badang yai ulakran wei breu bat perkhat ya kejing pela jong kejaka nabala slambam jo poy senong su handrai kamen sim ka pher habala poy hala senong harengkat kikimi kikpa kamen sim ka sukenjai hang ne wakash tang maria poy ying sho bandi sha ulakran ya upa ik temen jong u Hanrai upai jung syam la itu suyu namar baula teman pelat ki khamadru dai ibasu bat kaboryo sngoru kaladuna artat bau akash ru larang ba ha kasni babut kat bau akash udang mut bani jungo ya ka studio ha kasning kong jong kejingwan jong salasnong upa jong akash ulamut bandino ya ka studio jong pa jong ubdei upa I jong akash ulayate abat uwe ubru namar bomdon su ubashimti patyang yaka Henry akash ulapai badrong sapok jong ke studio ula lengok bani iya kata kejeng kendrom kendram bat balasop da kita bawa habaro jong ke kamera hapok jong ke studio kadau kejeng betulut ke studio dai nadu bau pe jong uhi umlasu kalasu sakut bet kumne bat deha kena kepor bau akash tang maryoi iya kadur jong kena kena ula kan mau biang yala de man ba ma uru urang kena lembat upai jong ha kepor bagi yala kai Bat ha kapor Christmas ba upa ijong pensondur. Ha kini kipor pin iya kejing kemen jong ki na ba upa ijong juso tanat ba ban penila kai. Bat ban pen kemen yaw akash kum ukna. Da kabaya syat bat pen bernya sibun ki ai. Tang ban kemen akash. Namar bau akash udang dap tang drius nam karta. Ha kini kipor. Bat upa ijong bade unang sondur. Nadu kena kapor hiu la itu lupa yaw akash. Bau akash unsa ikbet ya kawi ka kena kentai ke basa marjan tang kumbasan step i ka jingjengai na ke studio jongki akash tang maryu asngo ya ke jing ong jong pe jong udah kemen ban yu asngo barula sho jing isnon ya kata ka kena kentai kat kum ke jing itu jong pe jong sapang ka jing ien henry upa jong la dep ban tu lupa war aswa ba ke jing ien bat ba ke jing im jongki ru kan wai Henry ki kita ke jing itu lupa jong pe jong haswa ba ke jing im jongki kan wai Barlok pin setiap taradu ba ka video kan kot menta tungin jam biang sakhamat namar kalong syaka khana ka basong melung ba hadin bau pe jong la dep ban itu lupa barlai kren sibun ki ai barlau kun ksiu kilai kemen baro arngut hangta kilai thia ka helor utha akash ula kali nau pe jong balai ba kata ka jing it kan long kumta pe jong la jubab anda pilahe hangta ken pensa sothu badde hangta ba kamen sim jong pihi kan sabatai akash bompat sothu pang kata ula shukman wala kalong kumno ru namar bo umpat sothu pang kita ki ai baro ula sunget ki ai bau pe jong ula yathu ha kumta hakas ta babut akash ula persang banle kumta kumbau pe jong hi ula bataya ka jakasa jong kata ka khana kantai kabajangai tang kumbasan spa step ladakam akash ula persang banwat ya kata da kabasunyau hadusan spa step banlap ya ke jingsa jong kata ka khana kantai kaba ma uhi un saya poi bat kata ka khana ala sha endau lahe kumbala ong dau pa jong akash tang mario poi hangta barhabala dap san spa step ya ke jingnyau bat ke jingkam jong ula yang hangta ha kabakut jong kata ka step nabala tikna
Bahkan David ka ying jong kata ka kena. Kum tau la sayila ka bol bat ula kawang na ka jengkang. Kat ba kata ka kena kadang tem piano. Kalayo iya kata ka jengkawang bol jong Akash. Kum ta kene ka kenaru kelami syabar ban pej badai mano. Henry la day ban bandau Akash. U Akash ru tang Mario iya ka ula susi. Namar ba kene ka kena ka bau pe ijong uhi ula dep ban batai na ka banta jong u. Kala day ban banda ka bala kamhe shibun ban ya u. Kum ta kala penlong yau Akash bu un susi. Ula supaya ya ka klam da kerni isu. Bad kene ka kena ru namar ba kam syam la itu yau Akash. Kam syam la kerni kala supaya ya u. Bad u Akash ru markum nehi. Da ka jing susi ulawan paino shalaying. Deha kene ka por u Akash tang meredap ban kan mau ya ki por balalik baro. Bad men bau dang kena. Men tau las dang ban susi biang. Bad ban kan mau ya kesuti. Kabade ka samla ka bi jong u. Haki por men shwa. Bad deha kene ka sengihi ba ka kemi jong u kalapan kan mau biang u shpang ka samla jong u kesuti. Men bau dang li sekolah shnong bad ka. Bad kala keliru na u. Pidang la ban kenduk biang ya ka. U Akash kene ka por kelong ka bajuat ban jubab akmat ka kemi. Namar ba kala deptip shpang jong u haki por men shwa. U Akash tang mari ong ka kemi umla klam da sosi. Ula kan mau biang da ki jing sanut ya ki por balalik baro. Namar ki jing le la de. Basa penlong yu ubu un sosi haba ukan mau ya kesuruti. Henry saki par kita ki jing le jong u man bau dang pulih shnong. Bad belapan kelas sok kliang ha ke jing im tang mariwan ha shnong. Parlop ki dau pin sejam tar aduk ba ka khana kan kut kumang ladep ong mene. Tolong ya ngap bad ap aduk ba kata ka khana kan kut kan long kumno. La kan pensong tenan ne MEP. Ne pindon jing mentoy ayu haba pis ngap. Ya ka khana ka bangi jupen mi mala kapor. Lada piyo kinuksa bat ki jing mentoy na ki video ki bangi jupen mi mala kapor. Warklat ban subscribe bat like ya ki video. Kadau kolong hadin bau Akash ula kam he. Ula yok ban puleh ha kawe ka skul ba ha po shnong. Bat ula ngop jing it bat itanat samla ya kawe ka classmate jong u. Tang maria kendu. Bat belatip kerteng ru ya ka ada kesuruti. U Akash kini ki por ha balai kendu bat kesuruti ka badai ka classmate jong u. Ula tharai bet ba kadai ketu ka kena ka bau pa i jong u hi ula dep itu lupa na ka benta jong u. Kum ta ula rai ha man sim ba un it bet tang ya ka hi marway. Bad ha kawe kesini tang Maria Wa School kilayat kai arngut apedang kayor ke barban. Ha kena ka por u Akash ula ais non da ka sithi markemat ya ka suruti. Bad ka suruti ru kala sim baik da ka jengkeman. Bad kala pule baik markemat hajan jong u ya ka ta ka sithi. Ka bau Akash ula tho na ka benta ka jing it jong u haka. Ka suruti ru ka dap da ka jengkeman. Bantip bau Akash u it ya ka hadu kata-kata. Kumta kilai klei bad kular boro arngut. Da ka jing it bat ka man sim barhem hapo. Kumta ka suruti kala ong hau Akash. Ban ya kenduk biang lasai ha ka juhi ka jaka balaya kenduk manta. Badu Akash ru ula kular bat ula promise ya ka. Ban le bit kumta lasai. Henry peuse ha kata ka sengi balaya kut u Akash. Syam lawan syuk ban ya kenduk ya ka suruti. Ula syu ngap bejar klam da ajing TBA syu. Ka suruti kala syu syong bat ap marwe hang ta. La kala ap kano ru syam lawan syu. Ka suruti marwe kala syusyong bat yam susi na bala sotu bau Akash ula penken ya ki kular bala klei kala syulong kumba ap yo briu balayap bat ya ki jing posneu kala long ke jing temang bat ke jing kenja ya ke suruti kumha kene kapor na ba ha pedang ke jing it balas dang u Akash ula ino penban ya ka klam da pentip syua bu unlet syabar ban beteng ya ki jing pule ki bakham shalor sa Mumbai ka kemi jong Akash kala ong nau Akash. Ba piklam pentip ya ka surti ha syua ba penlit syabar. U Akash ula jubab da ka baong. Ba ladangan ya thu ya ka kan sakhang ba ya nga bangan let sa Mumbai. Nganam kwa ban ya thu ya ka ula ong. Kum tau la let la ka let klam da pentip. Ba klam da let kendu syua ha syua ba unlet sa Mumbai. Ula syu ino bet jar ya ka surti. Da ka ba syu pen donut. La kum urnya ula syu her bet soj. Syadu ki jaka bom isu. Anda ha ba ka surti kala tip ya kane kala sosi. Kamla pantiang ya ke jing le chung u na ba ula shulen dat bet ya ki kular bat ke jing it ke bala klei na ba tang mari yo pedang ya ke jing it ula jano ba ula herno sa Mumbai ka shruti kala shu apsa marwai bala ki umat ketang kini baro ki wanja de na ka daw ke jing penbor palat jong pa jong Akash ban pha pule sabar kanang bu un yo kam kham kloi khan rei kat bau pa i jong Akash pat kwa bau Akash unlik pule sabar namar ukwa bau Akash un simpat yang ya kam sondur kabama uhi ula trei baro sikata
Bat sakawai upa ijong Akash kwa bau Akash undu no ya ke ba mau la dep yetu lupa ha u Akash man bau dang kena kat bau pa jong Akash pat ngai ya kata ukwa bau Akash unlit pule be sabar kum tau Akash ban seu hap banja no kan san na kasurti ka bau la dep ye kalong kejing sosi bakra pedang kejing it bat kejing ide jong ki argon dei tang namar kejing kwa jong ki kimi ki kapa ki hap balandet no wat hap pedang kejing dei dei na kena kadau bau Akash usah sosi sa kadadu menta na bau mla shu banya kendu bat banya syam yang bat ka hadu kini kisi menta nadu ba ma uhi ula ino jendat ya ka menshwa kum ta hadin bon snem kum ba play ina basdang bau Akash ulawan phai shalashnong na penta upa itmen jong ula persang banwat biang ya kasruti kasamla ka bi e jong hanrai syam lalap shu kum ta ula persang ban keli sana kibiru hanrai dan bebenashu sapang jong ka kadadu menta dei nadu kena kapor bau Akash ula persang banwat ya kasruti kasamla jong bomlap shu ula tharai bet ba kasruti ru kam sa shu apa shnong kum ta ula dap da kejing sosi bot kuslai halaman sim namar kejing le la de hadin kato kena sngi bau Akash ula hap ban lek no biang sabar kila ai wai bat ai tino ha ki wei pat ki briu ya ka studio jong upa e jong hanrai anda ha bau Akash ula tip bau bos jong la be kam snon na kada bau la sa slem palat shnong ula mare biang samombai ban ya kendo bat ban kerpat biang nau bos jong na benta ban penbit pen biang ya ka kam kenang bo un yo biang ban pendep ya ka kontrak kabahe na ka benta ka company jong bos jong hi bat loong balada ukwa ban pen im biang ya ka kam jong udai ban perkat bah loong hanreu neu bos jong syam lap diang shu yau Akash bat syam la sengap shu ya ka jing kerpat jong namar katau Akash bala suthu bamlang khau shu ru ula le snon shakanada ban le kendu ya ka Mrs Pablo kabadi ka tanga jong nong be tengka jong ka company jong ki kabala dap banyak klat no bat utanga jong ka mentala khambun snam ula penithu yel dia ka tang maria kendu slam hadin katau Akash bat ka Mrs Pablo kaya le lang syakam bala penlong ya ka yoga bat Akash ru la jan perlok snan bat ka Mrs Pablo bat bala tip kerteng ru ba kadai ka an kasha kalai le ru ban kro bat ban penbit yau Akash namar ba kalamon bat kalaya mat ba unlong usamla jongka Akash ula kenduru ya kasruti ka be jong ha kene kasni hanrai wat bala kran bat pen kan mau ya ki por bala lek baro kasruti kam syamla itu shu ya bat kala ong ha ba ula bakala namar ba maka kam dei kasruti kadai ka Anjali kum tau Akash ula ile ban pen kan mau bat pen mithu ya la de haka bau dei Akash wala la khot kertangi ha kata kajaka da bil hanrai kasruti kam syamla itu shu ha kine ki por Akash ula le kum be bahaya ka an kasha ban pentikna ya ka jingyate na ka benta ka company hanreu Akash uklam ban pau ya ka jing thmu jong ha ka an kasha kum ta kala penlong ya ka an kasha bakan bu jing kli yau Akash hanreu Akash uklam mithu shu ya ka jing thmu jong na do baula kendu biang ya ka shruti ka be jong ha ka to ka chaka bat ulami no asendan na ka jing kran bat ka an kasha bat de ha kene kapor bau Akash ulakan mau biang yala de men bau dang kena ha kapor badang le skul lang bat ka shruti haden bau la itu ithau bah bat ka to ka kena bau pe ijong ula de bataya ha kisan spa step ban poi sha ka jing sa jong kana ka studio jong mentau syam bah ka tu kapor bau kendu ningkong ya ka tu ka kena kan thai ka bala kham he bani kala de pan banda ka an kasha kam syam la de ka shruti bat ka shruti kadai ka parlok ka ba ulayo bani le skul lang man bau dang sa ashnong bat de tang yakahi bau Akash uda bat hadu ba ulami no nalashnong balik pule sabar hadin kato kane singi walau Akash umla ban pensuthu ya ka shruti ba kadai ka samla jong nadu manshwa porba kidang don hashnong hanre ka shruti kam syam lakan mau shu ya kata bat kam syam langai hadin kato kane singi kat ba kidang sa apo ka kam na benta ka yoga leng ba ka jingdon jong ka wai ka program bat ka kam na ka benta jong ki baro ki baidon lang hang ta laong mo ubat ka shruti kilai i biang i wei ha ka por ba ki pendep ya ka wai ka kam hapo ka kem kilai ya thia lang bat kila pen im biang ya ka jing balaja bala pen pauru hang ne ba ka an ka sha kam dei da ka wai pat hanrai ka dei ka thei ka bajrong ka bau Akash ula kendu ning kong ha ka por ka jing long khna jong Akash ula sa biang
ha ka jing sosi haba ka shruti kalalei no ha ka bakut jong ka snong da ka boong ba kimla ban ya don rengkan bat ka shruti tang mari dep ong kumta kalarung no hapo ka bas bat kalalei no u Akash marwai ula sosi ban yo sngo ya kata kenten jong ka shruti baradin ba kalalei phai no Henry u Akash usuthu ba ka shruti kadang i ju wala ka kanta ya ka jing penso thu jong u na benta ka jing i jong ki ka bala jano kumta ula persang ya ka jing lek ban wat ya ka jing shisha ka ai ka badan shalendet jong ka ya ka jing kanta no jong ka ya u Henry din lamba ka jing irap jong ka akan sha u Akash ula tip ba ka shruti ka don ya ka jing pangkit ni balada umla ban lek transplant kloi ya ka jing pang jong ka shruti kan sayap no bed laong ka akan sha ya u Akash kumta ka akan sha wala ka iya ya u Akash kala kerpat na u Akash buun pen imlem ya ka shruti namar lada umla ban yirap ya ka jing pang jong ka shruti kan sayap bed klempem hadin ka to kadam dai ba ka shruti kala mi no hospital hadin ba kala koi lakya kala ai ngu ya try kan rat bat ya nong ai balale ya ka jing pen kala ha ka men jong ka kaladon ya ka jing mut halade bahkan sayo bandon rangkat bad u Akash kumta kala le syasor ban liwat ya u Henry kala sakut pen ban ha ka jing kendit habala pen lip ya ka fun jong u naba kamla shu ban ya kendu ya u Henry wala kata da ka baklam jing kermen kalayat keleng hadu bakan dalap ya kasur bala ino dau Akash nang ta kasaliwat kham sajengai anda kalayat hajan la ka jong ka ying udonut jong ka ula sedang ban ki stan dehang ne ba ka sothu bau Akash ude bala ai ya ukhlai jong u ka na banta ban pen kala ya kamet jong ka namar ba ka donut jong Akash ka ki stat haba ka yai leng ba ka ying jong ka shruti namar ba ka ich shibun e ya u kala sothu shai bau Akash ula yap na ka banta ka jiem jong ka na bala dep ban kaliang da ukhlai jong u hau du khot met jong ka kumta ka shruti kala shuyam sosi bat kan mau ya u Akash badha kata kapor ya ka studio jong pa i jong Akash lakhang biang sai sin nang ta ka shruti kala lek ban pli ya kata ka studio jong pa i jong Akash bat da ka ba pandai dauding ha ka bala tho kumbala dep tho ha ka kot Akash love shruti bat de makihi bro orngot bala tho ha ka por ba kidang rien kumta kumbala ya thulupa dau pa i jong u buun sangop jing it bat kawi ka khna hadu bakin dahe Henry kinumla ban ya don rengkan Henry ompat bat ka akan sha bau Akash ula kendu ningkong ha ki por khna ka jing shishahi kadai bau pa i jong u la yitu lupa na benta ka jing it jong u buun sangop jing it bat ka shruti Henry kinumla ban ya don rengkan namar ka jing itu lupa jong pa i jong u kalong ka basisha kumbala pha dau blai kumta kala jaha kane kerkom baki dei ban sakama shipor bat anda haba kila kendu ka shruti ka don hapdeng ki jingpang bat u Akash ula yarap ban pen koi pat yaka hadu bu unda yap yalade bat ka shruti ka wat bat ka yam na ka banta jong u naba kala duno ya lau jong u bait ka film kala poisa ka bakut khuble hi phi baro